Wai kalong kami ka baketeng ka sana riling khoi na kashnong umkrem West Khasils District kala phet na yeng na do ka nyu tereng mentau banai bar ki bahing asam jong ka kila ujor da ki ijahar shaki bor pulen karkum ki ijahar ba kila ujor lai thu ba ni kalong kami kala mi na yeng na do ka por nyu ba jim step bar kala phone ru yo wei number ki parashnong kila thu bala suba ba ni kalong kami ka phet shashilong